Kani kedai kebenta ke bahasa puar jangka story ukun tab mensim ke kami. Kalinda kalong shisha ke kentai ke bapro pat ke basyempang. Hak kata kepor ujak ru ulahap ban le men le. Bat ulah sei ke fun ke jong u bat uang. Ap shiminen. Hadi nang ta ulah lej ban kol. Uang ba uhap ban kol ya ubos jong u. Kaswiti hak kata kepor kala shu sengap shipang. Hadian kata kala lej sebaran ujak pat kalong yu. Jak ba pikran ya ubos jong pi sengau bahaban penyatu lem ba upor lok jonga udang dei tang ubang ya itu hawi chat henrei ngam tip ya ka kerteng ke jong u badru ngasyu tip da ka kerteng ha ka wichat ba udai ubola udai ubriu ubran bor ngatharai ubos jong piru u itu ya u ujak la shu samrki halaka mensiam ke jong u haoj utip namarba udai ucu ubriu badai hi ma u henrei ujak hakata kapor ulah kende ba haba uyok sengau ba kaswiti kayero iu kumni hooj to ulong kaswiti kakongu pat ujak ulami ban kol ya ubos kata ka kamera kala carcar kalindaru kasngau thu ya ka ke ba ujak umut te na kani kadau kala shu samarki bat kaang miss switi wat kuslai nomor ba pi thu ya upor lok jong ubos kanam dan kenu kecing haka bai dei bat kecing renew ya ka kontrak hooj ke switi kala suk mensim nrei kala kwa bantem bat kala keli hatu pi thu ya utrai jong ni ka square hooj kalinda kala phu samki kalindaru kala ong halaka mensim ba kadang shu ya kendu mentaka sngihi hatu kalong ne em ba pin ai ya number phone jong boss jong pi ke switi kala ong namar ba ubola ulai rap ban penbet ya kini kikam jongka ula bat itu ya ubos jong ka square lada ka yo ya number phone jong ubos jong ka square ka kwa ban keli na u badru ban tip shapang jong ubola henrei kalinda ha kata kapor kala shu ngam kala perkhat kumnu kan shula ban ai ya number phone jong ujak kala kuslai balada ka ai ya number phone jong u ha ka switi kani kala ban pendu ya kata ka kam kum ka manager jong ka square haba ka yi ba ka linda ka sngau le ran ka switi kala ong to kam le lei kada phimla ban ayanga kala biang ka switi kanut ban ong ya kani namar ba ka tip ba ujak ru udon ya number phone chong uta utrai chong kata ka square kala ban pan parna u hadin ti ujak ulong kumnu ha ching trei ka switi kala kali kan san ha kata ka por hooj upiang ada kam long kumta kumnu kan shukhot yu ba unwan shani ba un yarap yanga kalindaru la shupu samrki ha kata kapor barok kawi ka square kadai ka chong u baru lada trei bha lani le bahai ka kam kandai ka ching ka bakrau bha o kata lelei ka ba kham sngot tanat shu shu ka switiru klasuk mensim kamut bau jak ula kelada shisha hadin ba ula ya itu bat kecil ha kata ka khiliman ujak ula dapan kol ya ubos chong u bat blarung ulaong to ubos ulai thu ba ngila aman renew ya ka kontrak chong image switi hakata ka por ka switi kala dap da ka chingkman haba ka yo sngau ya kata ka khubor ka basngau tenan badru kada kan mau ya ubola hakani ka khaliman bat kada kwa shisha bantep shapang chong u kalinda kala pet yu jak bat ka sngau thu ya ka ka ba u persyang ban ong hadien kata kala benrap ketien haoj namar ba ubos ula pentikina ya kani Miss Sweetie, pila ban wan, bat ban sign, ya ka kontrak la syai ka singi. Hooj to kumlai shibun ka Sweetie kalayang, kalayan syabaran ujak bat kalong. Ali wan bat nga shipang. Ujak uladap da kacing sengau lengo, kamut ban le ayu. Ujak ru, ulaong i kalinda bauha ban lej bat ka Sweetie. Ka Sweetie kala kali direct na u. Hatu pidon ya phone number chong ubos. Ai se yanga. Ngaron kam man keren yu ya ka kam ujak uladap da kecing kendet ba ka switi ka kwa ya phone number bat ban call yu badru lada u ai ya phone number udai hi u number phone chong u haba ka switi ka yu ba ujak ula kaladur ba u kendet kala ong nga kwa ban call ya boss chong pi bat ban kali yu shapang ka kam nganam pendek ni pentut yu tang ba kalong ka ba na ka benta chunga bangan ai happy hooj ngadai tang unong yarap chong i manager linda hangni lada ubos sngau bahas pangkani kam lelei na kabenta chonga
Henry ka ka bangam kwa ban bu ching ya manager Linda ujak ula shuang kum to kam lei ka Sweety ru keladap da ka ching khuslai namar ba kam yo phone number to nang lei train nama phi ngaru ngan lei page no ya ka company ke chonga ngaru menta nga kham ku luit por ujak ulong ngala ban lei ba phi shajrong bat ban page lang watla ka company jong ka Sweety kaladon ha ka ching trai kam la kham bun snam Henry ujak udang lei tang khandiat por Ulet banyarap ya ka Sweety ha ka por badang supli ya kata ka company ke jongka badru usupoi tang tengkhat hi namar ba ka Linda ka khot ya phi berwan trai hang ni hatu phim kwa ban trai stam ka Sweety ka kwa ya ujak ba un kiu ha ka kam badru ki ba ai kam yu bakin internet ya ka chinglong ka jong u namar lada trai stam ki brio ki ba ai kam yu kinam sngau tenat kam lei ujak ulong ba un lek tang shipang hi ban supeng badru boun wan phai biang pat syaka jing trai chong u hadin kata ujak ulon phai syaka manager office Kelinda kalabatha yu hadu kan usnam ngan pencelan ban renew ya ka kontrak chong Miss Sweety kat basya ka kam ujak ulong namar ba ka Sweety ka kwa ban beteng ya ka business ka chongka uru un island ya ka Kelinda keladap da kecing sengau lengo ya kani kecing lek sebun chong ujak ya ka Sweety kalaong to ngala sengau thu ngan sale ya ka badan kam ha ka bai dei ber kani ka kont hadin kata ujak ulalek biang syabadan ka company chong ka Sweety rengkat bat ka Kelinda ka badang pej bha ya kita kikot ki badan kam ka kwa pakan pen i ya kata kasap ka pong ka bakadon badru ha kata ka por ladon bakhnian ya kata ka jingkhang Kelinda ru kala ai signal yaki bakin rung bat haba kila khniat ya ka jingkhang Kelinda kala dap da ka jingkendet namar ka de kan thai ka babhabrio badru ka itu baka de ka Jenny ka try ka Modern World Restaurant ka bawan rung ha kata ka office manager ka Jenny ha ka chu ka rukom ka dap da ka jing lengo haba ka yi Kelinda namar haki por ba menshwa ka yeng ka sam jo Kelinda ru ka de ka badan ba em Henry kila du no ya kata ka spa namar ka jingja Henry kam don ka jingtip ka ba kham bania shapang chong Kelinda ka jingwan chong ka Jenny hang ta kalong bakan wat jingtip pat ban kali shapang utrai ubat mai chong kata ka square namar ba kam hun bat ka kwa bej pan yai tip ya utrai ubat mai Henry kam poi perkhat bahaka chaka chong manager Andiru labuchli da Kelinda Director Jenny ka ka bapen long ya phi ba phinwan hang ni Kelinda ru kala yeng bat kala pediang burom ya ka shai boss chong phi ka Jenny kala kali boss uklam don hang ni Kelinda ru kala ngo hatu ka Jenny ka itu ya boss ubadai ujak dale ru kanam itu namar ba ujak ulang ubriu ubale red bat ubaburi yaladi hatu don se hang ni ka Jenny kala dap da ching sngau chau mensim ka Jenny keladap da kecing lengo namar ba uni ubos ulang ubaburi bha kumta kala syong bat kalaong ka kontrak chong ka training company ka badon ha kamala ka basan kala chankut ubos chong phi unle kumnu ha ka bai dei bat kani karang ne hi kumchu bat ensari new ya ka kontrak Kelindaru keladap da kecing song kendet bat kelas ngotu ya kata kecing wan chong ka Jenny namar ba ka keren shipang kata kedukan hatu kadang ne kumcu ka Jenny kala keladur badru keladap da kecing lengo hatu utrai batmai tem bata ka basya ya ka Jenny bahkan pli ya ka restoran chongka hangta kecing pau nam chongka ka square kanang kiu shushu lani hatu ka try chongka ka training company ka itu ya bos batmai chongka ni ka square hatu kala bandai na kani ka daw ba ya ka kontrak and renew biang tang ba ubos ru uong yang kumta Kelinda kala shuong ya kata ka Jenny ru kala dom buj ha ka jingmut jing perkhat ka jongka ada kalong kumta ka jingwan jongka hani kanam don jingmun hadin kala ai khublai kala phai bat kala lejno Kelinda ru kala dap da ka jing suk ha ka mensim ka jongka dang mentan kala dap da ka jing khuslai bale si yo kamnang bha ban kren lani ban pen ya kam bat ka Jenny ujak uladon ha ka company jong ka Sweety la ka tu kani por
bat haba uyai bakaladei ke por ban bam ula ong ya ke sweetie ban ya lej bam lang ha ke restoran laslem baha kimchu yo ban ya bam lang badru ke sweetie kelaplan ban ong ya u ban khot lej bam namar makaru kelatngan kelakongu ban kelamencur to ngantri dia pi ban lej bam haka cing shisha ujak ulakwa ban tri ya ke sweetie tangba haba ka ong kumta ong ai bat ulabut ya ke sweetie kumta kilami nakata ka company bat kila lej shakamala ka basau ban ya lej bam hooj ujak uperkhat ba kata ka square ka chong kadang duna haka beidei bat ka cing pen bernya baru haka ban pen itnat ya ka dei nak ni kadaw dang duna bha ki samla puli ki bawan haka ka square ujak ula perkhat bau haban ikren bat kelinda shphang kani kakam badru ban ong yaka ban wat ikilat kumno ban pen itnat bat ban kring kenang baka business kan ya yau bha badru ban peli khambun ya kidukan ha kata ka square kalinda kala ban aiwa kita kidukan ban bu iki restoran ki bakerpang ki internet cafe lani ban bu ya kidukan ki babu ya ki chan ki belong design bat ki cuti ki belong branded lada long kumta kani ka square kan sapau namha suki phi kwa ban bam da ka ka sweetie ru ka bala chumlien ban ithu bha ya kata ka jaka tangba kadan ka wei restoran ka bathamai kham hangtai kam pat chulek bam hangta andrei kala shuyo sngo ba ka khamrem khandiat badru kibrio ki baru spa ki chulek ha kata ka restoran ban lek bam kam lelei kat ba ong ma phi ka biang ben ujak ularki chupoi perkhat bo unyo ban bam lang bat ka sweetie to yang nyelej syak restoran ka batmai ka baron hangtai ka sweetie kala ong ya ka de ka story in sabteng piang pat la shai ka sngi play shibun ye phi bara